Haha, Westa, snap, ay, hip-hop ngarang jingkala, snap, ay, Chapang ke DM ke jengah. Everybody back off. You know, everybody's like the Detroit guys. Yeah. Everywhere, big business, want to be successful, Yeah. want to be like Trump. Yeah. What's up? Gimme, push, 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 push. Step, step, step. Crush, crush. Ka jing em jong phi jong ga ka de tang meradi ya u kan ja hang kangin sa siam phang ya ka de bangi shu ba la rumah hang ka de ka jing so chu ha bangi de ya u kan ja ka de shi sha ka jing siam phang ya kai phop ka ba sia de jing em ka jung phi ba ro shir ta ka long jing kum ju la dang berkat re ma ki pat bun ki ba dang berkat kam kai shi sha ya ka en re la da video kan ja hang ta pin ta siam phang ya ka la da pi berkat ya kam ka ba pin sa siam phang la da video kan ja shi bun ki jing ya le ha ka jing em jung ye ki breu kan ta ngin yang ha dan tangin ya le ya ka kam ka ba ei ya le ha ta om bang ka la dap re ngin ya le ngin yang men sa chi sin ngin am ting ya no om dan ba la ban pen khlem yang ayap aha yeah tam yeah ei haskap ba perlak jom ngaya kan de ka banga don ngam pen serwa hakane ka percay baro ngi kwa ban le ya kam ka jong u play en re mangi dang bun ki pang pang ha ki lai ka jong percay en re ngi de ru hi ban le ya kam ka ba to ba percay hey wesa Shisha, ang neha ka play mentangan di majbet kan syaplang. Ya o play, pun ki brew ki baklat kenya kata. Iya hende, kalen ti, hingga bom day, lasin rang, lane kendai, kaji sul, dagalan play. Ay naga benta, ni iway pa iway kiraha, ya laga sta, jom ka percay. Item ya kalen ti ka baday, ang neha ka percay, sa ay ka cimur, ka cing perkat. Jing siam phang jong ngajong pi ya u kan ja ha ngap ba man ta ya ki tin ki ba mwet na wesa ei ni de ki kun ka si kara ei ni pla ya ki jing wet ka ba ba ei yeah ha yeah woohoo